Men haka step Synia juga khandriu tarik Nailur Hajar phulai haka por kumba khat shiteng eiei ki pulit jong Nongstoiñ police station kilayo ya ka jingtip halor ka jingjia hap Kali Hajan kawa kabadon haka shnong Sohwanthiang West Khasi Hills district haka ba haka jingleit jurip kilalap ba kawi ka Kali Maruti kabadon yo registration number ML05A8768 kabadang wan na kithan Ksehkohlong Pamphyrnai bat kabadang thmu ban le chati saw nong kasan kralet ban Thung Baji shapo kawa kabadon haka shnong Sohwanthiang hakate ka jingjia ki ba shong hakate ka Kali kila Mynsaw jur bat ki ba shong hapo ki kan thop yu ba Referless Thongni na Mawkohiaw Nongkhlaw nangta uba Blanding Syiemlieh na ka shnong Diwah Shatmoit uba Donborlang Thongni na ti saw khlem bat usri rahul sangma na golpara yakini la penkit no marmar sha Markasa PHC banyo jing sumar hendrai na ka jing Mynsaw jur palan la penkit no sha Civil Hospital Shillong bat hadin ka tu ka nipor rayo eka Khubor ba usri rahul sangma ula khlat no